Kinoyalam Karibhoy Commercial Pickup Owners and Drivers Association Haga Khatlai Tarik Nailar Kilay Kendo Yo District Transport Officer DTO Ribhoy Ba Ai Karmon Ban Pan Jing Shai Halor Kajing Penslam Ban Pelat Yaki Kot Fitness Jong Ki Kali Wat Hadin Baki Trai Bat Nonya Kali Kila Penbiang Lut Yaki Jingdan Kambaro Ya kini kejingnya kendu laya lam do President ke Association Samla Stanwell Mani rengkat ki dekot jengka kenhun ha kaba kila pensngau ya kejing ka baki try bat nong nya kali pick up kia kendu nomor kejing penslam ban yo ya ki kot fitness kino ya lam ka Association kila penpau ya kejing baki ya kendu na kejing penslam ka office DTO ban pelat ya ki fitness certificate ki kali jongki kila ong ruba kila ngat ha ki kuna baradan ki pulit tang namar bakim dan ya ki fitness certificate ha baki kit iki margi mata. President Association ulong kani kajing kala kata shibon yaka kamay kaji jong kinong nya kali pick up markim la ban ya latlut ha ka kamay kaji jong ki shu layat ho nakaliang UDTO ulapan syai da kabaong kajing penslam ban pelat yaki kot fitness kadai na kajing betha ki bor bahajrong. Beli fi barok ki orang kok work ba wan ban kobar ini mentasi nak beli batin kejiwan jumi nak kalian jongka Ribhoy Commercial Pickup Owner and Driver Association wan mentasi hani office DTO ban pan jing sai halor ka jing bom pas ya ka fitness jong kali ki jongi bamentala arnai lai benai kadon kini ka jing bom pas ya ki fitness wala da ngi la persang ban apply ya ki fitness jong kali jongi nang ni na po office jong DTO nang ni po Ribhoy District tentang sing la yo banyak kendu ya u DTO ame pat u unjur kajing don lang jong MBI de ni la yo e kajing sai halor kajing kwa ko tumi i kajing persai nak kaliang jong ka office jong DTO tentang si ong ba kani kadi ka good order ke bawan na kata di bor ki halor de nilai akan baik de bat kani ka phang ba idon ki kali pada ki ba yo ya ka registration ML05 nang kina sulong kila ban pas ya kani ka fitness kap bagi kali jungi nang mina po Ribhoy pada ki pada ML10 kimio ya ka fitness dengi bu sing clear ya kata balai kalong ko kan nama to kali jungi hang ni ha jela me kala yang ila banam ha boro ka we ka jela me kala ha ka bede bat kini ki pick up ki bolero max pick up karkom snai ki bodi ka de kumju kamdon mereka baper paro salensar ngi sna lut kumju ha bede bat ka bodi ke kiway pat de gi district kum sa is kasihil kila badio fitness kat ba mangi ngi mla badio fitness te u DTO ula om yangi ula ai kata sing sai ba persang ban wat jing tip balai sa tala ban pas balai sa ni mla ban pas te bat sa kawai ru om ba jing sai nak leng jongi ngin kwa ra ban strict kan nama ba ngitip ha bagi kali jong ki ba bon ki ba kit ya ki mar ki ba sting ki ba kit ya ki Mario Marhan kumgi katun kumong no KSR la da pensnai ka body ka barit ro kamlong re ban thap te ki bakit ya ki kini ki chips ro lane ki wei ki body ki ba la da pensna than hadu ka barit ro kamla ban long ta ji sang ide hi ban ailat te
ladau tau bru bakit overload dau usna maknai ka body ka barit maknaro dau thap da kinar ki ba kya te katar long overload hi te nomor kata kam do jinsa kam don problem bak kali jongpi e wala kata ro ong ba nakaliang jong uang ba ngin ai ka komplain ha ka office ka jong ba ngin tho ai ka city alor kani ka mat ka bangi ka du ya kani ka sing but unsa uang ba unsa penbek ya kani ka benta but kat bala un yele ban yarap tena kaliang jongi mi dokumen habang iyo ya kum kini ki officer ki bakloi ban sngap ya ka jing ka jongi kum ki nong kamai ki nong kelas ki babu kali ki bahap ban siu ya kiran bisa te ngidap da kajing dokumen bangi ngi scam ba nakaliang jong ka office jong DTO na mina po Rebo district un ai yangi kata kajing yarap kum ba ulaong bat ngi scam bangin yo ya kata kajing trilang apreng jongi bat jong u tang kita ki kentin ki banakaliang jong ngadon ban snolang katung ka jingtip jongi nakaliang ka ason te kala adon hukum arnai tam dan mereka kajing check pada hasugap nakaliang ka department jong polis pada ki pandai ikut selaman ke singadon ba ka checking haba kadon ka checking te haba gilak ba kamdon ka fitness ka babyang te kin bat be kin ngat be ka jing sapai nomor bakun ki member jongi ki balangat harta ka apot ki phone nga te naong iki ba pensai ki police ro ba nakaliang jong ka office jong BTO du menta kin patla ban pasal fitness dan riwala ka taro wala da kila persang ban pensai ro ita ibai te hab ai be te kan ni kalau ka kata ka nyangi ki babla mo babla smi te ka pa te ka ji ba ni kendo to upan ukem pan por nagi uang ba la dalong kepala pha no ka sithi kham kloi nang ba ma u un la ban ra ya ta komplain jungi sa ki bor ki bahalor ba un penbek no kham kloi kini ka kam te uang hagri sisni arsi ngin saya kenduk biang bat ki uang ta pede berkata ai ha ka pede bat ki plus pada ngi kren sai te ba abang nang ni nyim pala ban yo ai ki dokumen ki ba biang kumno ngi la ban pendi ha haki kenya ta ka kot kesla ka biang te namar kata ngi kepat kenya ka police department ro ba shua bakan sim action ya ki driver la ne ki kali ki jongi ba hero kin so thulem ya kata ka jing jongi kan namar bakan ni kam dei ka jing le khnang ka jongi ni nak liang jongi ki try kali nya le ban biang re bangin yo te da ka engin pen i kenya ta ki kot kesla sa ki police mo ki badan ha jaka ba pher ban check kali jongi kata ka jing ba ni do ni kwa ken ban police kin so thulem